Hakani ka por ka bamenta sa hisien nga kwa ban kren na kaktin ka jong blay. Ngait kini ka kaktin ka jong blay kan ai jinkermen ya pi namar ka de kaktin jong ka jinkular ka jong blay ya pi. Hakani ka sngi nga kwa ban bu ro ene ka jinkali ha pi. Hato pi sngo la ngait ya ka e ka bo blay un le ha ka jingem ka jong pi. Hato pi sngo la ngait ya ka e ka bo blay un le ka jingem ka jong pi. Dan na preng jong fi kani ka sngi pi sngo ba ka jingem ka jong pi ka la kut. Pi sngo kum ba ka jingem ka jong pi ka la sdot. Dan na preng jong fi sngo kum ba ka jingem ka jong pi kan shukut no. Bat kum tu hi pin sa shuyap no bat pinum poi shine shanoru. Rai nga kwa banong fi kani ka sngi ka bamenta. U blay udan man le ta ke ya ka ba pi pim song la ban ngai. U le ya ta ke ya ka ba pi pim pat ju perkhat pi pim pat ju mudur nga snow ba blay un le ya ka ta pi. Kalau dan si sien ha ka tin ka jong blay bo angel jong blay kini ke laingot angel jong blay kilawan ha ka ying ka jong Abraham. Bat kilawan pai ka babel ke thu ha ka ayom jong ka jingim. Ka babel ka ong ne langi puli Jenesis kolom bakhat pra onda kum ta kile kali ha u ha ka sara ka tanga jong me. Utiu le thu akmi kadon ha ka ying trap baru weul ong shisha nganwan paipat shame hamar ka ba ka ayom ka jingim ken bada khmi ka sara ka tanga jong me kan yo khon ba ka sara ka layo snow ha ka jingkhang ka ying trap ka ba long na shadien jong u ka babel ke thu ang ni uniu angel ong ngan sawan ha ka ayom jong ka jingim ba ka sara kan sapun khon ba ka sara kan sayo u tau khon. Bal ka ktin ka jong blay ke thu hang ni ka khot ka bakhat wei ong Abraham ru ba ka sara kila temen ba kila syam ka sngi kerta jong ki ba kila la wai no ka sara ban long ka bakum ka rukom ki kan thai namar kata ka sara ka lar khe samut halade ka da ong halade wa anda ngala temen ngan yo kum kani ka jing sngo ba hun mo baru kan ra jonga ru ulala temen putet baru try ul ong Abraham hato balai bakar khe ka sara kum ni bat bakada ong shisha ngan ka khun haba ngala temen don ke keiru ia ka ba umla utrai tu angel jong blay ong hato don ke bamla bat utrai ka ba kasara ki osngo haba Abraham ki osngo ia kata ke khubor kasara kala osngo samut mdi ba kasngo komen re karki namar ba kam sngo la ngai ia ka ka ba utrai unle ka jingim ka jongka andre angel jong blay ong ngan sawan ha kata ka ayom jong ka jingim bat kasara kan sapun khon kasara kam semua la anget ya kata bat hagani ka sungi nga kwa banong ifi kani ka ayom jong ka jingim bat ngawan man kren na pi ka kerteng ka jong jisu bat mensuale ase kita di ka ayom ki ba terkhong ki ayom ki ba rengkhiang kita ki ayom ki bam saiso enrementa ka ayom jong ka jingim ya pi bat pediang ya kani ka ktien ka jong blai namar ka ayom jong ka jingim bat haba ka lapoi ka ayom jong ka jingim kata ka jing lengki ke jong pi ha ka baken jamin sim ke jong pi wala da ka dei ha ka baken jado ke jong pi ru utrai un pen roi utrai un pen kha utrai un pen mi na pi ya kata ka ka baula dep kular lupa ha pi hatu dan ka bamla abadu blai ka sara kala temen bat kam yok khon shu kala kut kata ka jinglong kan thai jong karu henrei u blai u pen long ya ka ban yok khon badam dan ke ka bau blai umla namaru blai ulong supernatural ke barok unum le kata ka balong natural dehing ta bala khot ya kata ken ka kamba ga jong blai ka tin ka jong blai ka ong ha ka por to khot kerpat yang atengan sngo ya pi bangan pen e fi ya ki ba ki ba kraw ya ka ba fi fim tip utrai ong khot ne yang ngan pen e fi ba mata ka sngi nga sngo pila dep khot bu utrai wan man ong ngan pen e fi kita ki ba kraw ba ki ba ka ba fi fim tip ya ka ba fi pimpat ji ka bakum kata ba pimpat ji osngor kum kata u blay unle ya kata happy tadeng ta kwa ben kran fi kong wat om sngo do jing kermen ha ka jing ka jong pi lada pi dei ka breu ka bam shimlayo khon u blay un ai khon fi compare lada pi la don ka no snam ka kerta ka jong fi u blay unle da kata ka balong supernatural fi unle da kata ka ba unle da ka rukom blay ka jong kam dei shu ka rukom perthai ka rukom do henre unle da ka rukom blay ka jong ba uneu blay u bangingi shakri u dei u blay u bala ban le ki kamba pisngo menta ha ki resources ke jong fi ha ka ta ka jingdon jing em ka jong pi pisngo ko bala terkhong u blay un pen mi ya ka jingker khu ya fi u blay unle ki kamba la da fi nget ba ka ne ka ayom joga jingem ya fi pin yo pediang wanum sngo samut le ne wanum samrkhe ya ka ka bo blay un le aga jim ka jong fi namar u ne u blay u banga kran fi ulong u blay u bala ban le baro
Lada ula ban kat ya keduriau besau. Mano bala jum mudur. Ha Moses ju perkat ya bagum ketane ju lala ban mudur. Ka bagum ketane ki patba kim ju lala ban mudur. Ban perkat ru baka duriau kan kat arliang. Reu blei ule ya kata ka bau breu shimla perkat ya ka bau shimla mudur ule ya kata ba ukat ya keduriau besau. Un kat ya ka jing ka jim ka jongfi lada ka tof ka no la ka ka no lada ka jinjar ka sosat ka no pi sngo ba pim la ya chu Shillong utrai un pen sange ya ka ne ka duriau ka jim jongfi ba un kat arliang. Ya ka ba fila ban ya chu Shillong. Utrai jingi di utrai bala ban le ki kamba ubsai kita enreu lakngot kita ki breu haka riklau ubsai ki man la ka sngi de kamana ka long ka bamla long enreu blei jingi upen long bat hadu ba ki yo kita ka mana ki yong ke ni mana yong ke ni ki pat ji meno ki pat ji sko meno ro u blei u ai da kata ya ka ba ki pat ji sko kata ki ba ki pat ji kata ka ba ki pat ji amat u blei ai nga sngo ni ka sngi bo blei un ai fi ka ta ka ya ka ba fim pat ju amat meno ya ka ba fim pat ju sngo ro meno ya ka ba fim pat ju meno ke jim jo fi menta ka de ka ayom jong ka jingem ba u blei un le ka ta ka jim ka jong fi utrai un le ki kamba la da ka kenro Jericho ka tua kini ki kenro jong ka jingem ka jong fi ki ba scam ki ba ka ya ka jingker ku ka jong blei kin tua kin madan lut menta haga kerteng ke jong try Jisu. Mga kwa ba fi ka sngi man ta kamdon ke ka blay umla. U Jisu ang ini kintin ke ka bamla ba du breu kilong ki bala how blay. Ba de ke ka blay ula ong ya ka taun le bet. Ya ke ka ula kren ya ka taun le bet. Kam judon ka blay kren kai. Kam judon ka blay syukren laga kren. Tamu syulat jenhau. Henreu da kren ba udah smai da laga jong ke kerteng ba udah kular ya kata ba udah penskam ya kata ba unda le ya kata. Nga sngo ba jingim ke jong fi ba fi sngo ba la long wis baro kata ke jingim ke jong fi ke la syukut tang ki drugs ke jingim ke jong fi ke la syukut tang ka kam kai hen rei menta nga sngo ba ga de ga ayom jo ga jingim ya fi u bleun ai ke jingim ka batmai u bleun pelong fi u breu ba sai so u bleun pelong fi u breu u ban long jingker khu ki ba bon ki ben sim u bleun pen yang fi u bleun ra fi u bleun kta fi un pen tmai fi un pen kala fi un pelong fi u breu u ba janai hagi ege baro kani galong ke jingim nga krani fi ke jingim marga de ka ayom juga jingim bang ngai try un penan kam bor ba fi ba fi kena samla u try penan kam fi samla u try dan kam fi bat un le e kata pi ke blak hamrang ba ro blai un penan kam ke jingim ke jong fi sngo ke jingim ju fi kam poi sai ro u try un le ke kamba fi ni i namar bagane ke de ka por ka ayom jong ke jingim u try un ker khui fi ke ne ke sngi un peni kita ki ba crowd ki ba ka ba phim pat ju ka ba phim pat ju tep un le kata ha ka jingem ka jong phi nga sngo ba ni ka khubor ka wan now blay na kam ta jong phi wat nom sngo samar khe menin ka sngi nan kren hatu bi sngo biria u blay ju kren biria u blay si sien bola kren un le bet si sien bola kular un pendap bet namar ki jingkular ki jong blay baro kat ki badon ha u ka long bi ha oi bad amen u blay de balam ler u blay de bu thau tien u blay de bu start ban kren ni bo thau nang start dala di u blay si sien bo kren un le manga sngo bagane ka sngi ka de ka sngi ya ka bo blay u kren fi u ong kane ka de ka ayom jong ka jingem kani ke ayom juga jingem pengalawan api ban menta ka sngi ngan ayo pi ya ka jingem ke barok kin sedang tmai dulu menta ka sngi ke barok fini ya kata ka kamba ya ka bangangan le ban ngau belas sedang ya kata ka kamba ba pi menta ka sngi ngalong bo yang ne ban pendap ya kata hado ka sngi ke jingwan ke jonga hi ong Jisu ngeit sha ya ke bo bleun le ka jingem jong pi pila sngo terkhong pin sa paho pila sngo kerdo utrai un sele ke kamba bat lada ula ban kat yo mau siang upen mi da ka wa anang ta bakin ya di ya kata ka om upen mi ya kata ka wa ya kata ka om na mau siang fi sngo ke jingim ke jong fi ke than reu blay na ke jinge un kat arliang ya ke jinge ba ka jingkar khu kan mi na ke jinge ka ba pi don menta haleluya kan ke jinge kam dei ka ba ya lam ya fi ke jing tim kan ke jinge kam ya lam ya fi ke jing jot kan ke jinge ka ba pi don kan ya lam ya fi kan shaga jingim bat shaga jingkar khu bat ngai utra udan ban le ya kata nam da ka jingem ka jong fi ya kata ke ke ba thang ka jingem ka jong fi blay un pen kala thiang na do man ta ka sngi haleluya blay jungi do blay bala ban le u do blay ba ai jingem
Barang ngai ka jingem kawan menta ka sngi. Ngakren ya ka ktien ka jong blai. Ha ka ktien ka don ka jingem. Ngakren ya ka jingem hapi ha ka ka sngi. Ha ka kerteng ka jong Jisu. Menta fin yang no, menta fin yo bor no, menta fin klan no, menta fin long uba yo ya ka jing lai lot na ka jing te jing kom jong ka do, ka jing te jing kom na ka bor baman. Pin yo lai lot na do menta ka sngi. Ka jingem ka sedang na do menta. Ha ka kerteng ka jong Jisu. Pini ka jing karoy ka jing jong fi. Fini ya ka jing man bha ka jong blai ha ka jing ka jong fi un pen karoy fi pin long ba sai so pin long ba man bha pin long ba pa ho knang ba phi pin long ka daw jo ka jing kar khu ya ki wei pat hallelujah nga songo ne ka tien ka wan no blai ka ne ka sngi na ka menta jong fi kita ke ayom telang ke yam terkhong barok kin let no pin long ba sai so ka ayom jong ka jing im kalawan ka ayom jong uslap ka ayom jong ka jingker khu kawan ha ka jingim ka jong fi ka jeter khong ka lat no menta ka sngi kalawan ka jingim ha fi hallelujah nga dwai nga ker khu fi ha ka ne sngi ka teng ka jong Jisu priang kal fi osngo ne ka tien ka jong blai ka ne ka por ka ba menta hallelujah ha ka teng Jisu nga kren ya ka jingim nga kren ya ka jing Nongthymmai nga kren ya ka jing kta nga kren ko try ka jing pen kala nga kren ya ka jing light lot ya ka jing light lot ka jong Chris nga kren ko try ya ka jing pedem ka balong menta ka sedang ha ni ki khon ka jing ter khong barok ka let no ka jing hiran barok ka let no berkata ka jing yap tram barok ka let no berkata ka jing bom seisok jing long lingki barok ka let no ban menta ka sngi ka sedang namar bagade ka sngi ka ayom jong ka jingem na ka menta jong phi namar nga kren ha ya ka ne ka ktien namar ka kerteng ka jong try ha ka kerteng u Jisu ban ka ktien ka jong blai menta ka ne ka ktien ka long bor ya phi ka ne ka ktien ka long jingem ya phi bagane ka ktien ka long jinger khu ya phi pediang ya ne ka ktien pediang ya ne ka ktien ke barok kin sedang thamai da do menta ka sngi hallelujah trang ai ngo ime ko pa ni ka ktien ha ka ne ka por ha ka teng jong Jisu nong penem hallelujah amen but amen u trang ne ka khu ya phi when I bor ya phi pediang ni ka ktien ke barok kin sedang thamai da do menta ha ka teng Jisu amen